surok rong. Hangta ka khlieh jong nga ka king baïong. Ani krek krek duk mat kiba ta rong, na shet ki khmat ba bieit ïa ki rong phong, kynda pyrkhat. Lawei ïa ïu kan ja muk mak nga rai ban thaw sur wen khiu ja ani du pleng mynta nga la long kpa. Ka don ka jingkwah ïa u Mahaduh mynshuwa ban pynmih ïa ki cassette jingkwah, nga dang pynmih ïa sa ki film. Ta te na tu de te kita hi te jingkwah. Nga sa pynmih ïa ki film. Ka film kaba ngi pynmih hapoh ki, hapoh screen hapoh ha Anjali ka dei ka Rangli. Nangta pat de nga sa pynmih pat de sa ïa ka Aduna pat de. Ïa ka Rangli ba bakla dei u snem 2008. Ka ïaid bha ba ka itynnad, itynnad bha. Dei sngewsih ka long ba ym shym lah ban buh ban pyndep pynsah ïa ka. Haduh mynta namar ba la produce da uwei. Wat la pynmih nga produce da uwei. Dei u la pynsniew, u la pynjah ne u la leh kumwei ka film ngam tip shuh. Ïa nga shi khot Aduna, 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 Aduna. Daniel? Hey, Daniel. Daniel? Oi, mei. Ki khia jingmut jingpyrkhat ïa u kumne. Balei, la jia ïa u? Em phi mei, ym don ei ruh. Wat ong kumta. Nga ka kmie nga ithuh. Nga ïohi ba me kmen aïu re. Ïathuh lem mo ïa nga ka kmie. Em phi mei, ym don ei ruh mei kum kata. Peit shane khun. Lada phi don ei ei, ïathuh ha nga ka kmie. Lada phi sngewbha ma phi, nga ruh nga sngewbha lang. Lada phi sngewsih ma phi, nga ruh nga sngewsih lang. Imat u la i bha ïa u bei ïano re ïano re. Em phi mei, ym dei kum kata. Shong, shong, shong hangne. Te ka Aduna, Aduna pat de ka long ba nga pynmih hi. Te kane ka neh la sah. Aduna pynmih 2012. I, ïa, actors, actor ak i Daniel. Ka jingmut jong nga jingshna ïa kane ka film ka long ba nga ïeit ïa ka jingrwai. Ka mih ka jingrwai Aduna. Lada ka mih ka jingrwai Aduna de nga pyrkhat ïa ka jingrwai baroh khoit ki suna. Te nga base ïa ka, nga pynlong ïa ka script. Nga sa ai ka kyrteng Aduna. Nga shna beit. Nga shu mutdur beit ka dei ka love story. Ka dei ka musical love story, ka dei ka sa pynlong ïa u bun u rwai. Ïa kata, ïa ka jingïaid, ma nga ïa ka jingïaid ïa kata. Nga tharai kumba hynñiew kali. Ïa Aduna, mynta ka dei Asung Synei, Imat ka don ka daw. Kam tang. Ni pa sdama, pa ka dei u snem, kumta hi ar hajar ma snem. Shna hi ni u snem. Ni pyn ni da ka pa. Ni ki dress ba? Ka dress? Ka dress aïu? Ki skirt, ki skirt kynthei. Ka skirt kynthei? Samla? Ne tymmen? Samla. Peit kine. Kine ki dang dei ki dress kiba mynta mynta dang shu leit ki customer, ki dang shu dep thied. Te mo nga buh hangne. Ba dang samla? Bang ai samla kein ba. Kane? Em phi ba katu tem tynnat phi. Samla jong phi ba lieh, ba stau, ba stem, ba jyrngam, ba blue? Ba lieh phi ba. Kane ba la saw tane. Kumno kane? Phi tnat ïa kane? Katu te ka biang phi ba. Hmm? I bhabriew kumne? Palat phi ba jingbhabriew te. Ha? Ka biang kein ba. Ka biang. Te. Katno ba tharai dor jong kane? Kane ka dor 1100. 1100. Nga shu ai ba ïa phi namar balei ngi shu ïa die khlem phah 1300. Te nga shu phah beit ka dor ba biang hi. 1100 phi bah, ngam don pisa phi bah. Eh, baba. Wan hangne. Don pisa tang kano? Nga don thik tang 500 tyngka. Don tam nangta? Hooid kein bah. Kong. Kong, shim pisa ïa kane. Phi shane, sam ka present nga ïathuh ïa phi te ado ka wrapping paper, bad adi dohnud phi, ba thoh lovey lovey mo. Te phi, nga kwah ban ong ïa phi. Balei nga ai phi 500 tyngka? Nga ju kynmaw ïa ki por ba mynshuwa phi ïa nga nga dang ïakynduh ïa ine i tymmen i jong nga. Nyngkong eh nga ai present da ka skirt. Phi na kata ka daw sngew ïa phi, phi ruh phi ong ba ka dei ka present kaba nyngkong mo phi ai ïa ine i samla jong phi da ka skirt. Na kata ka daw ngam sngew. Duh nong te koit kam phi. Acha kong, la dep kong ïa kato? Sngewbha kong? Okay, okay. 500 tyngka. Kato ka por kane kumba ar bnai tam lai bnai bnai. Kam da mih, kam mih, hynrei kam da mih eh haduh katta. Hok nga direct hi ka la English. Ki cameraman te ïa wanrah na bar, ki dei kiba na pat na Manipur. Ki dei ki crew Manipur, Manipur baroh. Ki wan ma ki ki wan pynlong. Em, ha katu ka por ngi kwah ban leh kham bha te, em, ba ki sdang ban ïaid ïa ki film kawei, ki leh ki Manipur te, ki khot na Manipur ma kham nang, kham English te. Kwah ban leh ïa ki film shuh, da ki jingrwai dep sdang, da ki dang don, ngam lah shuh. Lada nga dang, script nga thoh, kan dei ngam lah shuh, ba dang ne, sdang. Dei ka film Oi Lehkai. Ka dei script Oi Lehkai. Bah map ïa nga. Te bah map ïa nga ka don. Hynrei leh no, mlai, don bok, mynjep. Wan la pynshai. Nga la wad la sian, shaei kein ïa phi ngan shem. Bun bun sien, nga la duh ki jingkyrmen. Ha pyrthei baroh kawei, kum phi sha ngan shem haei. Wan se wan, sha nga mynta, to sngewsynei. Ngam poi pyrkhat phin jngai na nga. Aïu kein nga la leh bakla. Nga dang shibun ki jingduna. Sngewbha seh ïa tu map ïa nga. Nga sngew lyngngoh, nga sngew pisa. Wan noh mynta, pyntngen ïa nga. Em, katu ka dei ka film, hooid, ka long ka film, ka long humorous, ka long comic, ka long ai jingsneng ka jaitbynriew. Ba kumno ka jaitbynriew ka long, kumno ki leh, kumno. Kak shi kak. Long sha, long, kumto ba ki ïakhih, ki ïasnat, tang ka don jingmut ba dei. Ïa ki jingmut jong ka film eh. Shu mynta te ïa bun hi phi, hooid. Nga shu mynta kum doktor itu jong Daniel ba don. Nangta ba dei jong Eva, jong ki don. Kong hooid, kong Mauri, kong Mauri. Ka ïa. Ka jingshisha te. Peit film ka sha dang duna. Ai bun dang dang duna. Ki pat ka long ki biang adu ta ba peit. Ne ki don wi artylli ko jong pura ba pura dip ko ba ki biang. Kito ki raya, kito ki biang. Ki jinglut ruh ki lah ban pynlut. Nangta ba nang hi ki kiwei ki tharai ki nang hap ban pyrshang, ki nang hap ban tish tam shu. Pynta. Mei, jia ïa phi mei. Jia ïa phi mei. Nga sdang palat khun. Bad nga ïohi ïa i pa jong phi. Ba i la wan ja nga. Wat ong seh mei kumta. Wat ong seh mei kumta. Wat ong seh mei kumta. Ïa mei nga ran ïa phi sha hospital mei. Wat ong seh mei kumta. Ïa mei nga ran ïa phi sha hospital. Em khun. Kam myntoi shuh. Mei, wat ong seh mei kumta. Mei. Sngewsumar. Sngewsumar bha ïa lade. Bad ngan da lam kat bad phi. Bar bar. Wat ong seh mei kumta. Mei. Ai mei. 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 Daniel, la jia aïu? Daniel, la jia aïu te mei? To peit seh mei ïa nga. Nga don hajan jong phi te mei. Kynjoh Daniel, kynjoh. To peit seh mei ïa nga mei. San ym don shuh ba sla khyndew. Kynjoh ba Daniel. Kynjoh, san ym don shuh sha sla khyndew. Don shuh sla khyndew san. Mei, peit ïa nga. Mei. To peit seh mei ïa nga. To peit seh mei ïa nga. To peit seh mei ïa nga. Kynjoh. Mei, to kren seh mei ïa nga. San ym don shuh ba sla khyndew. Mei, to kren seh mei ïa nga. Khein. Khein Daniel. To kren seh mei ïa nga. Mei. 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 Kynjoh ba Daniel. Ai mei. Kynjoh. Kynjoh ba Daniel. To kren seh mei. Paidbah te ki kyrshan phi, nga peit ïa ki film ki kyrshan. Tang ba nga sngewsynei ïa ki paidbah ba dang kwah ba long ba kin ïoh ïa ka film ba itynnad kaba ihun ba kin peit. Ba kan itynnad. Kaban don dur, kaban don shongkun. Kaba ïaryngkat bad ki film bad kiwei bad ki jaitbynriew. Dei paidbah ki kyrshan. Ki dang duna phi, ki dang duna, ki dang duna ba. Ki dang duna, ki dang edit, naduh ki direction, naduh ki editing, naduh screenplay, naduh sdang ki dang duna. Sa kawei ka jinglut jingstad, ka jingpynlut jingpynbiang ki lait kine kita. Ki dang duna. Ki character ki dang act ki kita. Ki dang duna. Khublei ïa phi baroh ki paidbah kiba peit ïa kane ka channel ka jong ngi, Nongsaiñ Hima. Ngi sngewkmen ban pyntip sha phi ba la ïoh ban wan ïakynduh ïa iwei i nongrwai ba la paw bha hangne ha Ri Lum Khasi ka jong ngi. Ita i dei i Bah Rana Kharkongor. I Bah Rana Kharkongor i la pyllait, la pynmih ïa ki jingrwai Khasi naduh u snem 82, kata ka dei ka jingkim ksiar. Hynrei i la pynmih khadduh ïa ki jingrwai jong i ha u snem 2015. Naduh u snem 2015 im lah shuh ban pynmih namar ba i la don ha ka met kaba ym shait khlaiñ shuh. Bad haduh mynta u snem 2020 ka long 5 snem ba i la shong ha ïing. Kumta na ka liang jong ngi u Nongsaiñ Hima ngi kitbok kitrwiang ïa i, ïoh noh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ ba i lah ban pynmih biang ïa kiwei ki jingrwai kiba ma i i la ïathuh ba i la thaw shibun ki jingrwai. Kumta nga kyrmen ba phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka channel ka jong ngi phin ai lang ki jingkitbok kitrwiang ba i dang ïoh ïa ka met ba shait ba khlaiñ, khnang ba ngin ïohsngew biang ïa ki jingsur jingrwai jong i kumba ngi ïohsngew ha ki sur mynshuwa. Te ngi la pynlut ïa ka por bad ngi. Khublei shibun Bah Rana ïa ka por ka jong phi. Bad kumjuh ruh khublei shibun ïa phi ki paidbah kiba peit ïa kane ka channel ka jong ngi. Khublei shibun. Bang an ba bi kala la di ka por.